ka office jongka district medical and health officer harangkat kejitelang bat kibor punya district jongka west ka skills kilapenloy ka jingsim ya kumba sispa arhut lik sampel na kamantaban partes covid-19 hakini kindet singi blalen yakani ka test lapenlong ru menta kasi ha office jong deputy commissioner ha ka bau ba tilengwa dc rengkat ba ki magister kilale yakani ka test da ka jingthu ban pen inuk sa ban pen slori ki pai ba ban wan chakmat ban le test siladi kenang ban yarap yakatna ka koi ka khia ban lap yo don ki bapang nauni khunyang jingpang covid-19 ha ka district ha ka ju opor yakani ka test lale hayo nongstein nak benta ki nongsong dukan ki nong khayi ki nong wan yo bat ki nong nya kali kamai ha ka ni ka sing palai ni la azang ha ko lang ni la azang ha ki nong long komentasi ni le ya ki commuters mo ki taxi driver lang ta ki main shopkeepers ki pati wholesalers lang ta ki long retail stores lang ta ni la ada ki traffic police ni kong ni sini nama ki traffic police tu tiba-tiba ki belong very vulnerable yang kami ka business mo nama ki yang kami nak kumpu dia mo ni ka itu tinggal ada di sini ki tourist drivers nama kita kamtam ki rak ki passengers ki one month selong ini ki hapan ni kan nilai dekat situ ji ba kita kapok bang nilai re kita ba nilai tang kita nak kita ba shop reception nama ba situ silong more exposed to the public nama ta ki competence one brand thinking dan bahas kita ki protection mo di bagi thong kadang nilai tentang kumno kita alek sa Shillong kita alek sa Assam mo kumno la da ki like no nak ni test mo sebagai nilai hapo ni corona care mo nilai ala ban le hang lepat mo nilai ala ini ki taxi driver ro ini taxi driver ro nama bagi dia di ba legend Shillong vulnerable bah banyak ya kum kini kimpang ma ba tidak inlet ya kendo bo ni kibrio kita kadaw ni haban na ikini kita naman ta jong kimo haka jing yo inga jonga haka beide bat kanai ka jinglong jingman jong nu knyang jingpang ne po nong stente ya menta ta ngimpat la ban ong ei namar ngimpat don ki positive case lane ki bangi suspek ba ki yo ya nu knyang jingpang hendrei nakaliang jong kinong yalam sinong ki sorkar bat kisang bapar-par kila kamperking ya kayang bat ba kadang long singanyi hadu menta ngimpat ong ba ngila don haka jingma andre nakaliang jungi gide ban long ki ba penkre lane ngilong ban yada lupa namar ba ngin up stang lada lapoi lane ngila yo tok yang jingpang hangta te kala don ka jingma Andre nakaliang jong ki pad ba nong stone kila ya penkre hi ban but rinti ya ke jik tha jong ka sarkar nga so ban penpau ka jing kuplei shibul enang ta ka sarkar ka ba pha elom ba jong kan ka department ban wan shin example na kan ta jong gi nong shoshong ka ba yede bat kane ka jing pang covid-19 kumbangi imenta ka ne ka jing pang ka post state adu kata-kata tengi gi nong shoshong ka dokumen shibul ba ka sarkar kla ai tu kane ka lat ka bu bagi wan ban shim na de ban test na kan ta jong gi nong shoshong ba ngintip bakumno kani ka jingpang ta por state khamtam ha kini ki kapok kani ka jilla jungi te halor ka dengan benta ngalaban ang ba ngi ko gino shoshno ngi di ban yatli bat ka ka baka sarkar katmu lane ka le na ka benta ju gino shoshno kana mangila ban te lakam na ka benta kini ki jingpang ka basyo kai ka bangi ha kini ki sintenga kwa ban kentulam na ka benta ki iwe ki para samla ki long kni ki khna ki bade po kashno ni nostan bangin idi ban shi mentala da ka sarkar kawan ban ai kum kini ki jingtas ngimde banting ngimde ban sil lengi di ban shi menta ngidi ban ko ban kalong ka jingmentoy na ka benta jungi iwe kum kini